Nagabenta ka Good News TV nga pediang sngau bhai pi baro sikani ka Bible study hakani ka sngi. Tementa ngini beteng ya ka ka ba ngila ekren men hakani ka tayo ka ladep. Ladada na pedeng jong pi ki ba klempat yo pempat yo sngau ya ka bangi ekren hak tayo ka ladep. Ya kerpat pin sngau baban pet ya ka to ka bentaru kenapa pin kam syai kam sngau thu bat pin laban but din terter ya ka bangi ekren hak Bible study nang ni syakman. Ti hachua ba ngine ya syakman tengine pendem kendian hak jing duai. Ni aingu eme atrai ba maai kene ka Bible yangi ke balong ka ketin ke jongmi. Ni aingu eme atrai maai hangi yo mensi makhun unong tho jongane ka ketin ke jongmi. Ubaju yarap yangi man pensyai bangim sngau tho. Bat hakane ka por kenran bangi puli ka ketin ke jongmi. Ni duai tu ya lam ingi dalau jong mensim jongmi pensyai pen sngau tho yangi. Bat ho yarap om tang bangin sngau tho ya ka ketin jongmi. Yarap bangi la ban ngej bat bangi la roban ko ngu ya ka. Haga kerteng ke jong Jisu ngi duai. Amen. Men hakane ka tayo ka adem ngej pia kan mau ngi keren ya ka jing penlong ka jing thau ka jong blai ya tu briu baningkong. Bangi la pe kitab ka baningkong ka Bible ke kitab Genesis. Ublay penlong yu briu thau yu briu ka dur ka jong blai ka jing seriem yu blai. Tingina pe kamut ayu kata ka jing seriem baru blai bangi la pe iki jinglong ki be itenat ke bau tu briu udon briu baningkong nama ya seriem baru blai. Ti ha ka ba khat du ngi penkut ngi poi ha ka to kal nong ka ba joga khot ka ba khat nyo banga kwa ngin sedang nang ni na ka bang ya sa nge men ha ka tayo ka adem tengan puli yang dekat khot ba khat nyo ba mentang ini sedang nang ni ban ya ter syakman bangin poi sya ka jing hap ka jong briu bat sya ka jing mi nang ta na ka jing hap ka jong briu kal nong ba ka khot ka ba khat nyo ya ka bang ya sakut ha ka tayo ka adem ko ngom ni Henrei na uding ka jing tip ya ka babha bat ka sniu men om yo bam na u na baha kata ka sngi ba men bam na u da ka ba yap men yap shisha nyo iya ka hukum ka ba syai ka ba bleu bu bat kata ka hukum ka ba syai ka ba bleu bu kalong bawa lau bri ula ban bam na kita kiding baro ko mangila ekran ha teu bala dem ba bleu bu lang ba baha ka ba bet ka ban bam re ula bu yo weu ding ba ula ai ka hukum ru yo bri banau tau ding uding ka jing tip ya ka ba baha ba sniu uang hakata ka sngi ba men bam na u da ka ba yap men yap shisha kamot ayu abangi perkhat abo bleu on da ka ba yap men yap shisha bat ka ba mi na kata ka ba ubri la da yele persya ka ni hukum ka jong blai namar kumbang ala ong ha tayo ka dem ka Bible hike thu baka pop ka dika jing ringkang hukum kong sin is the transgression of the law la damdan ka hukum kamut kan damdan ka pop la da ubri ubam na ni udieng habam sim hukum bo numbam kam de ka pop re habla don ka hukum la yat persya e kata kamut ule pop upen kenya hukum jong blai baga ba mi nang tau blai ong ha kata ka sngi pa me bam na u da ka ba yap men yap shisha habangi perkhat siapa kata ka ban mi na ta da ka ba yap men yap shisha pi ka ni ka jing yap ka kit hakal na ka don ru haka ya ka jing mut jong ka jing penia khlat kata de ka jing yap ka de ka jing penia khlat ka wei ngila ban ong ubreu do pen kenya ka hukum jong blai ule pop uyat persya ka ni hukum jong blai baning ka unmat ya kata ka jing yap hakani ka met hakani ka do yo ka physical death ka de ka kata ka jing penia khlat ya ka met ka men sim ngau ba yang hang ni ru hawe ka sngi ngan sayam ka jing penia khlat ka met ka men sim ka jonga ba pi ki ba sngat yang aru baro num dari wei balai ka sapoi ka sngi jo ka jing yap ya ka physical death jing penia khlat ka met ka men sim ten rem di ta kata aba onda ka ba yap men yap shisha ka keren ru ya ka jing yap ka ba kenja men sim ngalaman ka spiritual death ka jing yap ba kenja men sim bat ka ni ru kamut ka jing penia khlat ka de ka jing penia khlat yangi na ublay jing yap ka jing penia khlat na ublay spiritual death
Kamu ngiyap iki ki bede ba ublay. Ten rem de takata. In madru ya ka jing yap ka babam jukut. Ka jing yap ka baar ngan sepulian kitab jing penpau ka jing yap ka baar. Ka jing yap ka babam jukut. Ka eternal death. Ngisiam ya kata kitab jing penpau kalau no ka baar pau dengan pulis ngap ka dekat ka ban riu syo ka ni. Ka ubasuk bat uba khoj long uta uba dan benta ha kata ka jing mi pat ka beningkong halor kini kata ka jing yap ka baar kam don borsyo sebab halor je kini kata ka jing yap ka baar kam don borsyo ka kata ka jing yap ka baar tegin pe ka ju ka lenong kitab jing penpau nong baar pau ka dekot ka ba khat sao bat khat san ka ngom ni bat ya ka jing yap bat ka Hades la bret sya kata ka pung ka ding kani kalong kata ka jing yap ka baar kata ka pung ka ding ken pi ka jing yap ka baar ka ka pung ka ding ka dujok ding ka jing penia klat ka ba jendu no blay yo ka eternal separation no blay ka jing penia klat ka ba jendu ti ka ong ka Bible hang ni kani kalong kata ka jing yap ka baar ka jing penia klat jendu no blay ka kata ka pung ka ding ken kedekot ke bakhat san kong te jar yau ba om shim la shem bala tho hakata ka kitab ka jing im la bret ya u sya kata ka pung ka ding pat kata de ka jing yap ka baar ka du job ding ti namar kata ha bau blei ong youtube breu baningkong ba kata ka sngi ka ba men bam tau ding ba kata ka sngi ba men laptop men le per sha blei men pen ken ya hukum ka jong blei dak ba yap men yap shisha u breu hap ya kendo ya kita kijing yap ki mai pi ka wei kijing yap ka met physical death na do kata ka pol kasawan kan kijing yap ka sarung kijing yap na ta ka baar spiritual death kijing pene khlat no blei pene khlat yo brio no blei yap iki be de bo blei ba ka balai ka ba ap ka ba shirkai ka ba bam jukut ka de ka du jok ding ka jing yap ka baar ka ba ka Bible ka ka pung jong ka ding titongin pai pan menta sekala no ka balai brio la don kata ka hukum utu brio baningkong be seriem pat ublei ki jinglong jong blei ki iternat baro ki don utu brio baningkong ti hak ni kalenong ka balai ngi i ka ngasi perkhat bagade ka wei ni ki lenong ki ba susi ki bam su ternat ki bangi pulih ka Bible pena pe kalenong ka balai ki Bible jong pi ka tho na jrong kum ka heading de ki dak ki bayong ko ka jing hap jong brio tagine pulih ya ka ni kalenong ka balai ter ni but dia ni ka mare sedang dekat ke meningkong ke thu ingi ba uan unong pensyoy ban utang unong pensyoy uan haga dorjong beseng polong soitan unong pensyoy bat sngap kan pulia ke jing ong ke jong ni unong pensyoy ubawan wan e kendo yau brio bat ka brio kibadon hap teng ka jingsuk hak ta ka per eden ka boble bu eki ko mangila pen men hakane ka tayo wala dem tis ngap kan ke jing ong jong ungan puli ka bentar ba kut jong dekat ka beningkong kalong balai ka dekat ka beningkong ko omni bat ula ong hakata ka brio kong ula ong ka uni nong pensyoy soitan ubawan haka dur ka jong beseng uong e ka brio kumni shisha kalong kumta bau blei ula ong pin om yo bam na uding baro haka keper tapi skap ba kata ka jingkeli uang shisha kalau kumta sgo gumenong ublei uong shisha se kumta ka de shisha se kata ka jing ong jong ublei kumta pi kata de ka but ka jong soitan na do ka ba meningkong habau pensyoy ya ka brio ka jing pensyoy kalong ba ka brio kan artatin ya ka ni kai ya ka ketin ka jong ublei ubet haka jing mut jong ka brio yau sembai jong ka jing atatin ban atatin ya ka ya ka ketin ka jong ublei tapi skap ba kata ka jing keli kalong kumta shisha kalong kumta ong bau ublei ong pin om yo bam na uding baro ka kepeu ong shisha so ublei kumta na perkhat pale ni soitan uwan haka im haka ne ka brio ban keli kata ka jing keli imat kala balong ka daw kalong sngobon la ban pen artatin ka namar ba haka por bo bleu ai ka to hukum ka bangi puli ka lang baar ka ko bakhat nyo kadang sudah ban mentan ka buong
Nau dieng ka jing tip ka babha ka basniu men yom yo bam na u. Na bahak ta ka sngi ba men bam dak ba yap men yap sisya. Haka to ka por ba ubleu ai ka to ka hukum ka briu kampat dan. Ka im kampat dan dang don tang Adam marway. Pina puli haka khot ka babut pe ong biang mara dep ka khot ka khat nyeu ubleu ai to ka hukum hadin kata ubleu ong kum ni ka khot ka khat pra. Ka maria but ka to hukum ka ong ni. Bat utrai ubau ubleu la ong ru. Ombit bau tau beri unsa marway ngan thau ya u kanong sumar lem ka babiang bau trai bau blay la penlong nak to ter ka to pinapuli anu puli lot ka bajrong to pinapuli ka jing penlong ka jong blay sai ka beri jing thau usawan ra hau Adam usa ong Adam kani sisa kalong ka beri siing na ka siing jong au ong ta dengan empoi ya kata tin re pinapuli ka dekat ka khat pra mara dap ai blek to hukum mam nau nu ding men bam dak ba hakaski ba me bam dak ba yap men yap sisya ka ong dak ba bot try ulong ambet yu briwan long marway ngan thau yu kanong sumarlem sa penlong ka im tingis ko thu na mar kata ka im ka tip nanu ya kata ka hukum ka tip no lok jongka no tengah jongka no Adam klempep uji thu ya ka jongka tengah ya ka im bahau nu ding ong pe nu ding way Neki dieng baro apa ka keper nga ban bam. Ublay ong kilang babet ban bam, ki babha ban bam. Hanrei nawe udieng ke jing tip ka babha ba wasniu mbet ban bam. Klem artatin. Adam uji thu ya la ka jong ka tengah ya ka ta hukum ke jong blay. Ti usaitan mata unong pensoi uwan ha ka brio. Ba umut ban bet ha ka jingbut je perkhat jongka ya ka ta jing artatin ka ketien ke jong blay. Usong kalong sisyase. Ublay ong se kumta. Bat ngamut ban ong epi ngap bahak ni jihikai ka badon kamba. Nado kata kapor hado mentaka way na ka ba usaitan. Usyun ile persya kadai ka ketien ke jong ublay. Lami ki jing tho na ka way ka spas nem sa ka way pan. Kibri ki bawa nia ki bawa dong ya ka ketien ke jong ublay. Ki bakwa ban bet ha ki bri ka sembai jong jing artatien ka ketien ke jong ublay. Ki ban ong bakani ka Bible kamdei ka ketien ke jong ublay. Kilami na kawai ka spas nem sa kawai pat hado mentaro dang don sibun kibriu. Ki bawa nia ki bawa dong ka Bible ban penlong yang ngi ki bangej bagin artatien la kan ka Bible ka day ne em ka ketien ke jong ublay. Nado kata ka por ka baningkong kata le ka but ke jong soitan hado mentaro udang trei ba udang le kum taban penlong ki briu bagin artatien bagani ka Bible ka day ka ketien ke jong ublay. Tak kawai ka jing hikai bingi nang ni. Tapi ka baka brio ka jubab ka im ka jubab kumno. Kam sim artatien eru em. Ka ongkom ni nga sutana ka jubab jongka. Ka ba sos kem. Ka ongkom ni. Khot ka ba ar. Kata ka brio ka la ong hau tau bseng. Nau dieng nau so ki dieng ha ka keper ngiyo ban bam. Hare nau so jong tau dieng wa hapeng ka keper. Ublay ula ong pin om yo bam na u. Lem nekta yu bayo pinyap. Kam sim artatien ko hoon kadai ka ketien jong ublay. Hoon ublay ula hukum. Hoon ublay ula ong te kam don jing artatien e ru em. Nga sutanat ya kata ka jing sus kem juga haro kata ka hukum ke jong ublay. Apa usai tano kum na ka dekat ka babut ngan puli ka dekat ka basaw. Ti utau bsen ula ong kata ka brio. Pin om yap sisya. Namaru ublay utip bahak ta kasgi ba pin bam na u unsa pen pet iki khmat jong pi bat pin lokum ki blay ki bra tip ya ka babha bat ya ka basniu pi umla pen artatien ya ka im bakani ka hukum ke jong blay bakani ka jing ong ke jong blay ka ba arpan umut bat ong pen kala khongpong ya kata ong hoj ublay ong ken kumta tama kanum long kumta oi pi hadu menta kumo oi pi syaitan u attack yang ka Bible kum tahay nangkau pulang kibriyo kan kam dei ka ketien jong blay deki nginget yang ka dei ka mlong pat kum ta dia ka imu kum ta u blay ong ye pi kum ta rei kam long kum ta ong namar skap ong tob sei ong pin om yap no sisya skap u blay ong pin yap sisya da pi bam soita po ong em dekat ka basaw tau senyu long ta ka bri pin om yap sisya kanum long ko ba ong u blay ong kumta le kanum long ong ka daw kalau mau ublay tip
bahak taka sengi ba pen bam na un sa pen pe ki khmat jong phi bat pen long kum ki blei ki ba tip ya ka ba bha ba ba sniu tenang ta ina ya ta tang poi ka khot ka ban riu ti ha ba ka taka briu kala yo I yo to ding ba ulong ba bha ban bam bat uba itnat iki khmat bat uding uba bit ya ka ban pen start kala shim no so jong u ba kala bam ru ba kala ai lem ru di hau lau tunga uru ula bam pi ka jing pen sha ning I kawan ning kong niki khmat jong ka khot ka ban ri kong ti ha ba ka taka briu kala yo I bau tau ding ulong ba bha ban bam ka pek ka mudur ka perkhat kong siau long ba bha ban bam mdei ta kata uba itnat iki khmat uba apiling niki khmat ba itnat iki khmat nang ta uba bit ya ban pen start ta jing pen perkhat ka ulong ba bha ban bam itnat iki khmat uba ibang ba ulong ru uba bit ya ban pen start na kata kala shim no to so bakala bam bakala a heu tengah pi ka jing pen shoy ni hang ni kawan lagi khmat nga perkhat ha ba ka tip bu bleu ong nai kala ong manum bam kala de ban num da yang than hajan to ding ban pe chi pe la hukum tu blei ban num bam kala de ban ya no kat banang pe nang ibang kat banang pe nang ibang ni thui pi kata kalong barobor ka ba penlong yang ngai pi bengin ha ba ka pop ro bun se kawan lagi khmat pi ki samla le pi tip ba ki ni sngi ki ba menta kumno ka jing pen shoy kawan le ba ki khmat pila ban ni mobile ha yeng maroi pi syong pila ban pe ka computer la jong pi ibon ki aka kitu ki jing pen shoy ki bala ban rung le ba ki khmat bat chi sin ba pilai I kitu ki aka kila man de ki dur ki ba jabo ki ba khlia ki ni ki khmat long wi kamera kom la shon dur klak kala ne ang ne ka jing mu chi perkhat ka jong phi la long bala print hang ne la bo hang ne ka jing mu chi perkhat dari ka pot pi kwa ban yu I biang ki tu pila te long ba pej biang ki brio la shon dur plate itu ka album la pej ti dur baro pila ban syong marwei pi tia marwei pi kwa ban perkhat biang ki tu bla rung le ba ki khmat ju pila shon dur ni pi perkhat pi yu I biang ki tu baro khoi bang to kawan ke jing pen shoy ba bun singi ha ba ka pop jing pen shoy kawan hang ni leng ba ki khmat te wat num pej slam te pi tip ka de jing pen shoy ya no ka im kala de ban num pej slam num pej chi pej to ding ha ba ka I ba itnat ki khmat ba ka I kumba bit ban bam ha ba ka tip bo blei po om bam long ban bam ne kwa ban puli ang ne ka pon kan ni ke srim ha bat ke e ka ba ngi puli ha kan ni ka sithi ka ban kong ka jong Yohanes ka long ba ar ka khot ka ba khat riu an puli sithi ka ban kong Yohanes kam de ka gospel ka sithi ka ban kong Yohanes ar khan riu ka ong ni na ba baro ka baha kata ka perthei ka jing kwa brai jo ka do pi ka im ka ngat nang ta ka jing kwa brai jo ka do nang ta skoi pa ka jing kwa brai jo ki khmat bat ka jing sarong thalas pa ka jing im kam long no pa reina kata ka perthei ka long pi ka jing kwa brai ka do ka jing kwa brai ki khmat ka jing sarong thalas pa ka jing im kita jing pensoi ki bon barobor ka im hang niru kala yo I kala pej utau ding ulong ba itnat jiko abra jiki khmat uba ibit ya ban bam ban uba bit ban pensta jing sarong thala sebagai jing im ka penlong gumno kata ka sim yu tau so kala bam bakala airu halau tengah jongka kedekot ka banyo adien kata ta kila ada bam ro angut ka im kala ayu tengah jongka ru adam la bam hadien kata la pen pej iki khmat jiki bar angut bat kila tip bakila long ki balengkhoj bat kila ya su lang ki slau ding dembur bat kila thawi la di ya ki jing pan po ke ke ba mi nang ta ki I nang kong la di bakilong ki balengkhoj ba nga perkhat shwa jogani kadan ka burom ka jong blai ka bat ker sau dong iki ngamudol la se ka jing pernai ka jing tensan ka burom ka jong blai ka ba pernai ka tensan sau dong joki ba kimyo I la di ya ta ka jing lengkhoj ka jong kiru Andai kila lepop, kila ayat persyak ke hukum ke jong belai, ke buram ke jing pernai, ke buram ke jong belai kila kenriak naki, bat kila I la dia bikilong ki balengkoj, bat mentah ki persyang, ban tap, ban buri, ya kata ka ran dan ke jing lek ran ke jing lengkoj ke jong ki, baka Bible ka ongkum ni, kila ya su lang, ya ki slau ding dembur, bat kila ya thau ya la dia, ya ki jing panpok, ki persyang ban tap, da ki slau ding dembur.
Kani pi ke keren ya ke ke pen ya ke jing persyang jong ubriu. Hadu mentaro bantap ya la ka jong ka ran ya ke jing ja burom ya ke pop ya ke jing long basisya jong da ke jing la ki jong ubriu da ki persyang jong ubriu da ki kamba bha jong ubriu ki effort ki human effort hendai kam la long la ai bantap kim la ban buri ngan sapoi ka khot ka kham shadin dan kamu blehi bo untap ya kata ka jing le ran ke juki ya kata ka jing lengkhut ke jongki dan kamu blei bu un le bantap kumba manga ba ma phiro ya ka jing le ran ke jing dan kap ya ka jing tap ke jong blei ke jing trei ke ba phla ke jong blei ke jing le ke jong blei bu un tap ya kata ka ran ke jong iru ti ya kata ngan sapet na poi ka khot ka ba kham shadin te re hang tung yu i nado kata ka por hado mentaro ka jing persyang ke jong briu dala de da ka bola de da ka jing la la de da ka jing start la de ban persyang ban tap ya kata ka jing le ran ke jong Teto ka dekat ka ba prang ya no. Teto ka dekat ba prang ka kumni. Ti kilayo snow. Kamu adam ba ka im kilayo snow. Ya ka jing sawa utrai ubo blay. Bau dawan yat ha ka keper ha ka jing pengat ka sngi. Tiu adam ba ka tengah jung kilayo bu ri ela dia nak khmat utrai ubo blay. Ha pedeng ki ding jung ta ka keper. Nas ngo plan perkhat e ka taru. Ha bau adam ba ka im ki na ta ka keper. Kio sngau ya kajing sawa bo try one play one ha kajing keper ha kajing pengat ke sngi u adam ba ke im kila ya buri ele dina khmat utrai bo play ha pren ki ding jong ta keper baleng ngas ngo plan ma shwa jong kaning mudur nga perkhat kan gum ni shwa bo bri on ha shwa bo ri on le apom ha bo adam ba ke im kio sngau bo play one kat nu kajing kemen juki kat nu ki su tenang ki su shngan ya ka jing wan ka jong blay balay ki kwa ka jing slok bo blay ki kwa ya ka fellowship ka communion ka jing slok bo blay ki e jo blay ki kwa ka jing don ka jong blay ka jing don la ka presence ka jong blay ka ki pe skuk tenat re mentapan la long de khongpong musu tenat ka jing don ka jong blay do blay wan ru la kwa ban buri na khmat jong blay kata de ka dur ka jong long pop ani tu epi musu tenat la pat esuk bo blay musu tenat ka presence ka jong blay kwa ban buri Adam ba ka im la kala menta mensyua ki sutnat e jing don jong blai habo blai wan ka no ki kwa bandon ha ka ka jaka ka bo blai don ka present jong blai mentapan sutnat syo kim long comfortable syo sutnat syo ha ka ni ka jing don ha pat ka jing khoj ba ka buram ka jong blai ti to ka khot ka bo bot ka ne ha kila e persyang ba ne buri la di ka khot ka ba khandai ka ong ti utrai bo blai la khot yu Adam ula ong ha u medon ha tangan polis yang kat ke besipau blay khat yu Adam wan Adam persyang ban bori apeleng ki dieng ke keper ka Bible ka ong try ong medan hai khat yu Adam hai medan khat ke besipau utiu la ong Adam ong kumni ngala yo ngau ye kijing sawa jong me ke keper ngate ngala siap tieng na bangala lingkhut bangala buri yaladi ublay wan haga keper Adam buri eladi ublay ang Adam hang no medan kidan ki bri ki ba perkhan ngaju sngodan ki ba kren lu sngo kumba ublay wa yu Adam ba tip Adam mudan hai pithrai kala ban long ta thrai ublay tip hau dieng ba kumnu Adam mula ban ri haga thliu ka ba kumnu Adam mula ban ri ba buri na ka jingi na ka jing tip ka jong ublay Teng sngo kumbele ya ri ki khlungum to iwe iwan iwe ri mlam sngo bu Adam un ri hangno ka jaka bu ble unumi iu la ban le kamta umla ban bu ri ji chaw Adam na khmat jong ble pe ka sam ka ba chi spa lai khundai ka khot nyo do khan ar ka ongum ne kumnu riu la ban bu ri na khmat jong ble skaman puli ka sam chi spa lai khundai ka khot ba nyo ko pra ter ka ong shanu ngan lech no mun sim jong mi lani shanu ngan phet ri nakhmat jong me chenungan le chenungan pherri nakhmat jong me ladangan kiu shobneng medon hangta ladangan siang ya la kajing thia hanya mra siti cepo hakmi medon hangta ladangan shimi ki thap niang men step bat ngan syong haki bakut keduriau wat hangta ka kti jong me kan yalam yanga baga kti jong me kan bat yanga ladanga ong shisha ka jingdum kan taplup yanga tika mit kan long jing shai barok saudong yang ka jingdum hi kambu ri nami
Henry ka meet ka tensyan ka mensngi. Ka jingdum ba ka jing syah ki along kumju. Amin. Mla ban buri. Hang nu ka jaka ba dum ban buri anu blay. Mdon ka jaka. Hang nu ka krem ban buri anu blay. Siya nu ban hair ban buri anu blay mla. Adam umla ay ban ri anu blay. Haba blay ha jing syah ang Adam. Adam hang nu medan. Kwad yu Adam. Mdei namar ba blay tip yu Adam hang nu don. Hai nu jaka uri. Hang nu don. Hau try dieng ayu ba uri. Mdei ba tip ya kata. Hari ni pi ka blay ukwa. Bau Adam untip. Hang nu Adam udon. Haka jinge day ba ublay. Nganong biang. Ublay ukwa Adam untip. Unskau thu ila di. Hang nu udon menta. Haka jinge day ba ublay. Bagi skau thu na kani ka jing jubab jung Adam. Ba mentau Adam ula skau thu abu ublay kali. Hang nu udon. Haka jinge day ba ublay. Hang nu udon. Uang kum niu Adam. Long bo plai la dia kum bau long. Ulai i la dia kum bau long. Haka jinge day ba ublay. Uang kum ni. Adam uang kum ni dekat ba sifau la ong. Ngalayos ngawi ka jing sawa jong mi ka kpe. Ngati ngala siap ting. Naba ngala lingkhuj. Bat ngala buri ila di. Hang no medan Adam. O ngala siap ting ngadan haka jinglong ka ba siap ting. Ngadan haka jinglong ka ba lingkhuj. Kani de ka jinglong jong amata. Bat namar kata ngala buri ila di. Kata de ka jinglong jong Adam. Katu ka burom jong blay. Kalak kan riak na o. Teka dekat kabakat way ka ongom ni. Bat ublay ula ong balaya thu hame ba malaling khoj. Sisya mala bam na to ding yo bangala adong yeme ban om bam. Ka dekat kabakat ar ngan pule lang khat ar khat lai. Bat khat saw to. Ban kam stet khat ar khat lai khat saw om ni. Tiu Adam ulaya thu kata ka briw ya ka ba mala bu lok bat nga kalong makakeng kabala ay hangan na tau ding bat ngala kumbam kadakot ka bakhat lai tiu try wo blay ula ong ha ta ka briw ka kani ya ka ba phalale ti ka ta ka briw kala thu utau bsen ula syukur nga ngaru ngala kumbam ta hadien ka ta blay ula tim ta kawan ka jing tim ka jong blay ngi sapet ya ka ta penpe hang ni kawan ka ka ba mi nang ni sedang sa ka jing ya keno ni si on blame game ya keno Pesu Adam mo no. Adam itu kata ka brio. Mdi tang bu keno ka brio pada pek ba ka jong bu keno pa di ublay ro. Baling ong keno e ublay skap ba ka jong jong. Kata ka brio ya ka ba me la bu lok bat nga. Kalau maka ken ka ai. Ong kata ka brio ka ba me ken ma ai kata ka brio nga. Me tha ma penlong e ka ma ai nga kata kin ka brio bu syukur. Daw kren ka brio pa keno eno kata ka brio kala itu dekat babut utau pesen nyula syukur nga ngaru ngala kumbang iwe keno iwe keno iwe mai pipun sian abang ile pop abang ha ba kijing kijing jar kijing kordet kata de ka rukom jeng ki brio ngim ju kham keno eladi ngi sutunat ban keno iwe ngi kloi ban keno iwe kala belong pi ha ba kijing kijing jar nama ka pop jong pi keno eno bun sin pi keno kala belong ki paralok de ne daw jeng kita deka daw jeng kita pila pen keno ki men ki para teng pila pen keno wat imei paru ba hateng wat ngi keno yu blay wat ngim da ong ru hari hateng ab do nut ka basipok ngi don kata ka jing snow dom snow bitar yanu yu blay snow bule blay hang niru kalau kumta ki keno iwe bu Adam lay uang katu ka brio ka ba me ai ma me try nga di ma me ba ai to ka brio nga katu ka syukur nga katu ka pen le pop nga sedang kita kajing keno iwe. Tetong, ini ya cucu kam serum. Adian kata apa deh? Kapoi ke tu ka dekat khat sao, khat san. Dengan umum ka dekat ka khat san ka de gawe ka jrong bhaling kren tang sepang jo ka tu ka dekat le se ka long ka we pa ka Bible study dengan umum poi se kata ka ba kren sepang ka jingwan ka jong Jisu la kren sepang usamba jo ka bre hang tu. Tian dengan poi na mga kren ka Bible study semau bre ka jing hap jo ba ka jing pen phai pat ka jong blay bre dengan poi chaka dekat ka ba khan riu ta ka ong ni pe ka jing tim ka jong blay ka tu ka dekat ka ba khat sa ko hadien ka tau blay ula ong tau bsen mela le ka ni la tim ya mi to ka wan ka jing tim ter na ta ka da dep yu bsen ka jing tim poi ha ka briu ong ni pe kini le ka jing mi na ka jing hap ka jong briu ka kwa wan puli kham suki ki ka phini ka ni de ka jing mi
ko besi don ka tu jing ruai ke bingi ruai ke kot jing ruai jing ke bong ia ka jing long suk baningkong ubri upenduk hi si ruai nei kot jing ruai jing ke don ka lain je tu jing ruai bong ia ka jing long suk baningkong ubri upenduk hi ta la du tu ka jing suk jo ke Eden baro ka tu ka jing don ka long baningkong bat ki bentai ba syakmat jo ka long ka baar gitu don syu la du kum nung itip ngan pulih nadu ka dekat ke bat kan riu bat ha kata ka briu la ong sa ujing tim jong ble kawan hu briu ha ka briu ha ka ne ka perthai kendau barakhot ongom ni da ka ba penroi ngan penroi ki jing pang jong pha sedang ke ki jing sitom ki jing pang pe ki jing roi ki jing multiply ki jing pang kat ne nadu ka tu po hadu menta nang roi ki jing pang kumbalong mentah kali ka perthai jing baro ka dap jing pang ki bla hujan ki khnyang jing pang ki bla hujan ki bangim la so tha chu ki jing pang ki belang roi nang multiply dan ki jing pang ki ongim ju asgo mensua mentah bagi ikinang multiply sedang ban mi la du no ia ka tu ka jing long suk baningkong wong da ka ba penroi ngan penroi ki jing pang jong pha nang ta shu ban dan nalo kata bat kemut san kaide ya ka jing seng khun jong pha ha ka jing sitom phan kha ki khun ba ka jing kwa jong pha ka lo shu tanga jong pha bat u un sin char halo jong pha la dep ta pha sa shu adam obriu bat hau adam lo ong namar ba mela sha skor ka ktien ka tanga jong mi ba mela bam no tau ding yo bangala adong yemi dag ba ong men om bam na u ya ka khendeu la tim na ka banta jong mi sa pa ne ka khendeu la tim ne ka khendeu ro ta kane ka planet ka bangi ya imenta nge syong ya sa ka la tim ta wa gumno la tim na ka banta ya ka khendeu la tim na ka banta jong mi da ka jing sitom men bam na ka baro kisngi ka karta jong mi kalong sisa ka banta dai mentar kalong ta da ka jing sitom men bam na ka baro kisngi ka karta jame happen mi kas ep kas ar jauh kas ep kas ar jauh kas nam mi ka bor baro khat apre ki jing e sudah la ong da ka jing sitom kare ba khia te ka jing ong ka jong ble habo ble ong da ka jing sitom men bam na ka khendeu baro kisngi ka karta jame mdei ta kata mi saki eki bam de ban mi akane ka prothai le saki eki balong bi kelaban long ka khat phra ka ngomni kan penmi kan ka ka khendeu kan penmi shlut ru yakisha bat yakisha keng yeme ka khendeu kitu ki bam ju mi men shwa ka ong blai msimdan to ka long men kong ba man ta ka long no hadi ka jing hap jong bre ka khendeu kan penmi shlut ru yakisha bat yakisha keng yeme bat men bam yu jhur ka lingkha khat ka khandai da ka jing ep ka khmat jong me men ba me lo kupu penmi ka ep ka sar on trai sitom ki jing ele ba bon sakiti ki jing sitom ki jing pang blai phujat ki ban multiply kata de ka perthai ka bangi im nio i bangi tip ba kalong sisa kumta nge im nge ksa ka perthai ku malong menta ta wong da ka jing ep ka khmat jong me men ba me lo kupu hadu ba men phai din pat cha ka khendeu keren cipang ka ka physical death ka jing yap ka met ni baro ngi sama ngaro ngan sama pene khlat ka met ka mesim ka met jangan step ka sali phai pat ka khendeu ma hadu ba men la phai din pat ka khendeu ki jing jing sitom ki jing pang ki jing khrau ki ne ki wan ka perthai ka ba briu imenta to hadu ba men la phai pat ka khendeu namar na kala shimeme na ba ka deumet melong bat ka deumet men le phai pat tiang ong pi pet ki de ki kentien ki ba ki kentien ki ba khia ki ni ki jing kren ki jong ble bat ni i si sha ki wan ki jing sitom ki jing jen jan ki ba lai phu jat ki jing sitom ki jing pang ki ba lai phu jat ni i kum balong menta nadu kata ka por ki jing mi na ka ne ka jing hap ki jong bre ki jing le pop ki jong bre ki jing ye le persha ki jong bre ya ka to ko hukum ka jong ble dengan poi ka dekat ka ba ar pu hadian kata ya u adam ru bale ka tengah jong utrai bo ble ula thau ki jan kup sni ba ula pen kup ru yaki mene
PE tu kadukot ka basya khmat kadukot ka ba nyo ki brio ki persyang tala di bantap ya ka jing lengkhut ka jongki ong kimla da ka jing persyang ka jong brio bantap ya ka jing lengkhut kemudian ki jing persyang hi ki jong brio ki kam ki jong brio ki jing le jong brio ki kam ba bahakan do ka noro ki brio persyang hado mentar bantap ya ka jing lengkhut unum la hi ublei ru tip ya kata adam ba ka im deki sliding dembur ki jing persyang hi joki kinum la rengi sko kemen ya kan ke jing isen e ke jong blei to brio bala hamno ublei ba penkup iki ya takaran ke joki da ka ka dekat ka bar puyo adam ru ba ka tengah jong ka im ki bala yo i ke jing long lengkhut la de ka to ka buram ka kan jablei ke jing pernai ke buram jong ka kenria na ki ublei ubas ngo sun e upe ki ule kamno trai bo ublei ula thau ki jan kup sni ula penkup iki de ki jan kup sni ba hang ning i ya ka we ke jing hikai ka ba don kam bahas ngap kan long tai serniu la ni basu kedeu ya ka ta ka bansawan ka basisya haba penkup de ka jangkup sni tiap kamu kumno kumut de bandan manu bayap bujeli udah numera ubah apa yap sacrifice uban kenyai la de ban sacrifice ban IT ya ke jing im jong kena ban sim ya ka sni jong ban penkup itu brio ka ban ingkong kaningan itu ipi ka kedeu bagi sanang ya pe hagi bentar ke khamsa dia ni Bible study de kata ka boleh ule kani ka kedeu yo tau sacrifice uba shisha jong blai ubah ka we ka sing sawan utu sembai jo ka brio ka bala kren ka khat ka khatsan kani ka jukol no usembai jo ka brio ka jisu kres ulang berat uba shisha jong blai ni baro ngi de usembai jo brio jisu la on usembai jong ka brio la kren utau lang berat uba shisha jong blai tian re kani ka kedeu na do kata ka pon kala kedeu pa kalong serngi ba pen ilpa idur ba pen ilpa ka te ka bansawan un stadan ha ka sing ulang berat jong blai bat lingba jong bat dau daga hok ka jong ubleng sa penkup ya ka to ka jing le ran ka jing baro dia ka tangan sa poi khama dia ni ki Bible study dang ye poi hadu ka jing kha ka thaman ka jing kha ka arsin in sa poi kham sa dia ni kata ten re kata ka de ka bangi il panang ni nado nang ni ka dur bo blai haban penkup ban da ban tap ka jing le ran ka jong brio jing ling kho jong brio don kam uwei pat ban yap dan ban IT ban sacrifice la dia bat habau tau yap la sim ya ta ka sni ka jong bala pen kop yo brio ban buri ya ka ran ka jing le ran ki jong brio dan puli ka dekat ka ar pu ar hado ka bakut sendan jong ngal nong ka omni la de pen kop tau ong ble komni utrai bo ble la ong ru hakmi utau brio la wan long kum uwei na ngi pia ban kong ble ong to ngin ya thau ne ngin ya thau ta la dep thau bre do jong ble man tau ble ong bia komno hakmi utau bre ula wan long kum we nangi komno kat ban tip ya ka babha ba ka basniu ti menta bayo on knere la ka kti ba un shimru na udien ka jing im ban bam ban im ju nom rude pikir ma ngala kren hak to Bible study kaman shwa hak ka pere dan udan tu ding jo ka jing im tree of life hak to ban kom sim khang ban bam ngim yi ngap pen i pina ka Bible ubleu khang tang no ding ka jing tip ya ka babha ba ka basniu ndai ki ding bar ka per ubleu ong kilang ki babha ba bet ka ban bam menta udang don utau ding jo ka jing im ubleu ong pe yo uni ubreu menta un knere la ka kti un shimru no ding ka jing im ban bam ban im ju nom rude un kamlong yo uni ubreu shim sai ding jo ka jing im ubam so ka ding ka jing im ban un im ju nom nu ubreu namar kata kat bar pulai kong utrai bo bleu la be no yu una ka per eden ya ka ban rep ya ka khendeu na ka bala shimi u de kat ka bar pusau kum ta ken ula be no yu tau breu ya be yu breu na ka per eden skap ha ni ka badan kam hang sepet kut hang ni bat ula bo ya ki kherup angel gini siapang ni ka per eden bat ya ka bakum ka white lamba pernai ka bada ki talan barok saudong ya ka ban sumare ka lenti siau tau ding ke jing im o yo breu yo abam yo tau so no ding ke jing im la be yo breu shabar pereden bala bu ki kheruk ki angel banyada rengka ba ka white lam ka batalan banyada yo breu bu unnum la ban sumare ka lenti siau tau ding ke jing im bu breu umla ban len ban rung ba ban yo ban bam yo tau ding jo ke jing im ba yo breu im ju nam ka
Nathai pila sngap hakom tahu ublei ong ya ubriu im junam ya ubam na uding ke jing im so uding ke jing bo im junam nama kata ula sumare ka lenti so tau uding jo ke jing im dabo de ki kerop ki angel rengkap ka white lam ka ba pernai ka ba ki talai barok saudong ban sumar ya ka lenti so tau uding ke jing im bau beri unum ya ba tengah pen perkhat dengan balai kalau kum ta kan bat kat bangana perkhan ibakan niru ngan sutenat ka de ke jing isen a ke jong bleng la banong ka de ke jing ia ba ke jing isnei ke jong bleng piti balai ngom kum ta perkhat su ni ubriu ude ubriu la ham no ubriu bahap im hakum ep kum sar ban kamai ban kaji ban tresitom ubriu rengkat ke jing sitom ke jing pang ki balai pujat ki baladan hatola dari ban im junom ha ke jing im ka bukum katakan lo kum nu kan ngatai pila GM ki dan ki briu ngan ni thu pi we parlok jonga hadim bu yo ka jingkala ka bamut pun sin ngi yo ban rengkat ki jing sengelap keleng-keleng usai ai ki jing plasya man sim kum nu priang nu jisu kum nu yo ka jing pen kala ka jong blai ti mentau don shu ndai wala yo bun snem ban sakhi yo jisu kris ling ba ka testimony ki jing plajo ngakan mau yo ka jing pang ba e ba yo pang cancer haki sngi bal jor e ka jing pang lari ki sngi ba khaddo atat shobun klan haka por bang le pe yung ada isen e chicha ka jing so ka jung ne ka po la palan ban syong ka syuki umlong ban syong ka mular umlong usyong ti ling kenat ban lengkot ba usu dem ka ne ka claim tu syopo syuban long ka ne kenduk lang ni kho siu ka ne ka syadem ka ne ka rendang jung ban khnyat kum tu la de busuk palan haka ta ka por teng perkhat ong te la da ubriu de ban im junom ha ka jinglong ka bakum ka ni ka ba susun e chicha perkhan shu im sa kum ni miap sho ka jing so ka jing thar ka jing kodet ka ni shu im sa kum ni kum long ka ni bo ple renga ai ngo yu ble la pelaj yu la pen khia yu ble ngo la pen khia na ma la le cha ka ri ka bam don jing pang cancer sho mdon bed ko mdon ba la sho la priang yu jisu la mat ka jing pen kup ka jing ble da hok ka jing kris ya ka ba ong sapoi khamadian ni Bible study ti la le cha ta ka ri ka ba jing pang ki umat mdon sho ka jing yap kam don sho tengah perkhat ngong ni la rudi ban im junom kum ni kum kan long kum ba sisnem tam man shwa ha por bi klat ipa jong aru kan ma ki sngi ki bla kham hadin sho bin klat ka tu an sngi ke jing sitom kla nang ban ni kham tam kum ba ar sngi lai sngi sho bin klat ka por la isne e si chai ti ka jing long temen dan kam di ki we ban yarap ina dong shadong ban yarap pan khoj i ban yarap ai bam teng ila penpai ka jing long ka bla isen e shisha ba ka ta por ngo perkhat ngo tela da ubriu de ban im junom kum ni ka jing so kordit ka ba kordit shisha te na ka ta daw no ong kani ka de ka jing isen e ka jong blai ta ubriu yo ubriu un yo ban bam no tau ding jo ka jing im ba ba un im junom ubriu ya dai tau ding jo ka jing im ke na so ngai pi kan ni de kijing ai jong ble na ma ubrio de bla ham no ubu im hapre kijing jenjar kijing e ki umat ki umsep kum nun im junom kun kam la long ba ble ya dai ubrio ban bam na to so jong ding jo kijing im tien re nganget ya ko singin sayo ban bam ya to so jong ding jo kijing im pila ban ong akum nu temen pesan fi ong kumta ngai pi katar ka dan ka bible kijing kular sangan pulin ka kitab jipun pau ngan sasangi ani kitab jipun pau kalau nggak baar, ublei uang kumne, kedekot kebanyo, jar ubadon, kesekol tuun sengau ya ke bau mensimu ong kita gibalang, ha utau bajob, ngan ai ha uban bam na uding joga jing im, ubalong ha ka paradise ublei, anga sutenat mau perkhat ikan ni, tau uding joga jing im, la bu haka pereden upri umla coban tur ban leceta la sumar bha de ki kherup rengkat beka white lam ka talan ndai haka we gasni ka bible ka ong ha utau ba job ngan a ha uban bam no ding jong ka jing im ubalong haka paradise ublei tetong in sange adu hangta hakane ka bible study ngi po hedu kalno balai kitab Genesis te hakane ka banwan pan ngin sa pai siya kalanong ka basaw bagin sa pet ka jingmi nang ta jinge penyap si parau kan bo abel
bangin sampai ki jinghikai ki badan nang taro. Te hado bangin siampat hane ko kita yo to blen kerku ba ulong rengkat bat pi baro. Na ka buram jong blai. Amen.